Hadien kumto ka jingjia jong ka jingshah pynïap jong Raja Raghuvanshi hangne ha shnong Sohra, ka dei kawei na ki khubor kaba la ïaid ïew bha la pynlong ba haduh ki shkor jong ki nongshong shnong jong ki ri India baroh kawei ki la ïohsngew ba ki la tip. Bad ha kajuh ka por ki la ïohsngew ruh ïa kata ka nam jong kata ka jylla Meghalaya. Te lah ban ong ba shi bynta ka long ka jinglehraiñ ïa ka jylla Meghalaya namar ba ka ïoh ïa kata ka nam sniew. Hynrei ynda la mih kato ka khubor ba la paw ka jingshisha ba kam shym don kano kano ka jingleh sniew na ki shnong hangne ha jylla. Hynrei ka dei hi ka plan kaba ki la ïa plan hi para ma ki ban pynïap ïa une u Raja Raghuvanshi. Te lah ban ong ba nalor ka jingshah kren sniew lah ban don ruh ka jingkyrkhu ha kaba rieh pat sha lyndet. Te mynta ngi wan biang hangne ha shnong Sohra shisien pat ban shu ïakynduh ïa ki paidbah nongshong shnong kiba shong dukan kiba don ha kane ka business tourist mo, lah ban ong tourism. Te ha ka ïaid ka ïew ka hat ka jong ki ka long kumno, ka ïaid kumno, khamtam mynta hadien kato ka jingjia. Te kumba phi lah ban i ba ka don hangne ha Seven Sister Fall. Kane ka dei ka jaka kaba ki tourist ki shah lum bha hangne ka jaka. Te shibit ngin sa ïakren, ngin ïakren ïa ki paidbah kiba die dukan, ki paidbah nongshong shnong jong Sohra hi. Ka long kumno kata ka ïew mynta hadien jong kato ka jingjia, hato ka don em pat ka jingkyrkhu kaba rieh hadien. Te hangne mynta nga don bad iwei na ki rangbah ba die soh hangne, ba die jhur, ba die soh hangne, lah ban i kane Seven Sister Fall. Bah khyndiat, kwah ban tip hadien kato ka jingjia jong Raja kumto dei. Ki nong Sohra shane ki la ïoh ïa kata ka nam sniew to ki por shi por. Hynrei mynta ba la paw kumto ba dei te long ka la wan dur biang te. Ne ka jingpeit jong phi ka long kumno, ki tourist ki wan kumno, ki shngaiñ? Tourist ki wan beit kumba ju wan phi. Ki wan kumba ju wan, kam don jingktah ïa kata. Kam don jingktah namar ba kum kine ki bnai hi ki long kumne hi. Namar da dep ne u bnai lei te ki la bun te, la ïoh shuti. Ki la bun hi kein tourist. Ka mut mynta ki don ruh ba ong ba na kato ka dei pynban ka jingkyrkhu ba ki briew ki bym pat tip ïa Meghalaya ruh ki la tip. Oh, kata ruh ka dei jingshisha kata. Namar U Blei u pynïaid kumta te. Peit kumba ngi mynshwa shane ngi bylla, ngi ïatrei Pyrmaw, ngi ïatrei Mawshun. Te dei da ka jiti makna ruh ne la khang, dei ka plie lad ki tourist kumne. Te wan te kane ka jingjia ruh dei ka jingpynïaid U Blei hi. Bang la ïoh ki bun ki ban ithuh te. Oh, dei kata. Ki tourist de ki wan shane ki don kiba ïakren shaphang kata, kiba ïakylli, ym don shuh. Kim don shuh ba kylli. Ma ki lei te ki ong kum kane ka jaka ngi ïoh ne kum kine ki briew. Ne ïa bha. Ne kin kynnoh kin tamo kin pynbud nam kum ïa hap te. Ma ki ruh ki ong ta hi kein. Ma ngi ba ju ïakren bad ki tourist shane te. Mynta hi. Phi sngew kumno mynta ba ka la long ka la thanda kein lah ban ong? Mynta te kam don issue. Sngew kumno? Mynta te. Sngew long kumno? Sngewkham biang hi mynta te. Kam don shuh hi ka te. Kam don issue. Ka ïew ruh ka ïaid kumba ju ïaid hi. Ïew shu long hi. Mynta ka dang rit hi ka ïew. Dang rit ïew ha mynta. Ka dei da kut ne u bnai te la. U dei u jait bnai ba rit ïew kumne, u bnai long kumne hi. Man u snem hi. Man u snem. Te da u jor u te snem ba mynshem snem ba mynta. Mynshem snem u biang. Tang por tlang te duna beit hi. Por tlang te ym da don. Kham bun hi ha ki por hi. Kham bun hi. Naduh bnai May. May. Haduh October hi. Mynta. Ta ka mut kane ka dei ka aïom. Kane hooid. Shang paidbah. Hooid, shang paidbah. Te da, lada phi shu nujor ma, mynshem snem bad mynta u snem, ha kum kine ki por, ha kum kane kajuh ka por, ka ïaid ïew ne ka duna ne, jingpeit jong phi? Mynta ka shu biang hi, ka ïaid ïew than ruh ym ong hi, ka duna than ruh ym ong hi. Shu im hi, shu biang hi, shu ïoh hi ban ïa bam te. Ta khublei shibun bah. Ta. Te nga don hangne mynta bad iwei i kong iba dei trai jong kane ka dukan hangne. Kane ka dei ka dukan kaba shah ïaid bha lada phi wan shane sha Sohra kane ka khlieh shnong. Te hynrei mynta pat ka long kumno ka ïew ka hat ka jong ki hadien kato ka jingjia bad khamtam ka dei ka aïom ka samoi ruh jong ki, kiba bun ki tourist ba wan. Te kong, phi lah ban pynithuh ïa lade ka kyrteng ka jong phi bad ka jingkylli kaba bud kaba nga kwah ban kylli ka long ba hadien kato ka jingjia dei, ki nga ïohsngew ba ki briew ki ong ba ka long ka jingkyrkhu ruh. Namar ki briew ki bym pat tip ïa ka Sohra mano mano ruh, na kato ka jingjia kumto ki ïohsngew ïa kata ka Sohra, ki bun kiba la wan ruh. Dei. Te ha kawei ka liang ruh pat ka don hi ka jingduhnong mo, ka nong. Te ha ka jingpeit jong phi kum iwei na ki nongshong dukan hangne, nga i bha kane ka dukan jong phi kaba kham ïaid bha. Ïa mynta ba ka long kumne hadien kato ka jingjia, ka long kumno, katkum ka ïew, katkum ka jingpeit jong phi? Na bynta jong kato ka Sonam te kam ktah te ïa ngi. Kam ktah ei na bynta jong kito. Hynrei ki tourist lei katba ïohsngew ïa kito ki khana kumto, ki jingsniew kumto, hynrei ki tourist lei ki nang wan man. Kim duna. Tang ba shu long katkum ka por pat de te long ka ïaid hi katkum ka ïew jong ngi kein. Lada ki ïa, lada ki bun ki nang wan mynta kein, hynrei lada kim don pat de ki tourist ba wan te katkum ka duna ka ïew, katkum ka aïom, katkum ka samoi jong ngi kein shane. Katkum ka por kein. Te hynrei kumne nangne shakhmat re ki lah bun kein. Ka don ne em pat to ka jingslei jong ki tourist shane sha Sohra? Ki slei bha, ki bun bha mynta. Ki bun bha. Ki sngew kumno lyngba kato ka jingjia pat? Sngew kumno kein? Sngew ngiah ai em pat sngap. Sonam shi Sonam. Sngew ngiah te phi. Sonam shi Sonam te phim lah sngew ngiah. Nga ring ong balei mo, phim ai noh sha shnong jong ki. Ki mat ïaleh katba ki mon mo. Ki mat ïashet kylla, ki mat ïakhleh piat, ki mat ïaleh katba ki mon ma ki. Mo. Te long kumno, lah sngewthait te phi. Oh, da jia ei u Khasi jong ngi bapli Kynrad shi taïew eh, ynda ne la jah noh. Ynda ne ei shu. Katba ïa kane pat de ka dei kaba sniew tam ruh. Shu mih shi mih. Mih shi mih. Khubor ruh kawei. Khubor ruh. Hawei ka dien kawei, hawei ka hadien kawei. Shu mih shi mih beit. Ym ju jah shuh. Balei? Ka artat ngi i ki don ki khubor mynta kane ba ki ong uta u briew uwei u briew de nga i trai la i tu khubor. Kaba u ong ba ngi dei ban tei mon ïa katu ka jingjia jong u Raja. Khnang ban don kata ka jingsah jingkynmaw. To katu ka dei ka jingsngew jong u briew shimet mo. Tangba nga shu kwah ban kylli pat ïa phi kum u nongsoh, kum ki nongsohra, phi sngew kumno, phi sngew ïahap ne? Ha ka jingsngap jong nga te ma phi ki khun samla ruh phi sngew ïahap seh. Ba nalor ba la ka khana ka la ïaid katne, kan sah sa ka nam, tei sa uta u mot, kan sah sa ka nam, phim sngew lehraiñ. Phim sngew khlem raiñ ma phi mo. Kum ki khun samla jong ngi, kum ka shnong Sohra jong ngi, phim sngew lehraiñ. Nalor ba la bud nam ka khana katne, buh sa ka nam ïa u. Nalor ba ka la sah ka khana ka jingthuh khana, sah sa ka bud nam. Mo. Tang kumta hi kein, ong kumno, shu nga long nga pynshai kumta, ma phi ruh kein ki khun samla jong ka shnong Sohra jong ngi. Phi sngew kumno kein? Lada ki la dep pyn katne ki la pynthoh bria mo ïa ka shnong. Buh sa uta u mot. Te ka nalor ba la sah ka khana, ka la sah ka jingthuh khana, kan sah sa ka nam. Ka long la sngew lehraiñ. Nalor ba ka dei ka nam sniew. Nalor ba ka dei ka nam sniew. Ka dei ka nam ba bha ruh hooid mo. To ngin ïa pynneh pynsah. Hynrei ka dei ka nam ba sniew. Ïa pynneh pynsah, ïa buh sa uta u mot eh. Sngew lehraiñ em. Sngew jah burom. Mo. Te phi sngew kumno ïa ka rukom treikam jong ki pulit? Ngi i ba ki pulit ki la treikam bha bha, kim shong thad shuh dei. Katkum ka jingpeit ka jong ngi. Te ki la wanrah ruh biang ïa kata ka burom jong ki nongsohra namar ka la paw shisha ka hok ba kam don jingïadei eh mo ba ki nongsohra. Ki kumno? Ki pulit jong Meghalaya jong ngi te ki la da trei shitom shisha phi bapli em. Haduh ki khun samla jong ngi, haduh ki guide, haduh kino kino baroh khoit ki la da trei shitom shisha. Ki pulit jong ngi ruh ki la da ïoh shisha ka nam, balei ba kumba ki la trei shitom te ki dei ban ïoh ïa ka nam mo. Kumba ki la trei shitom te ka nam ruh ka dei ban ïoh ïa mo. Ki ong tharai kane ka la dei ka jingkyrkhu shalyndet. Namar ba ka jingwan jong ki tourist ka la kham bun teman. Te haba ki tourist mynta katba nang ïoh katu ka jingsniew ka na bynta jong ki, hynrei ki tourist ki nang bun. Te ka dei kaei kaei kaba U Blei u la kyrkhu em. Ïohi namar ba ka shnong Sohra ka kham leh ei ei. Te ka jingkyrkhu ngi ïoh em. Ha? Khublei shibun kong. Khublei shibun ïa ka por jong phi mo. Te bok kyrpang ïa phi. Nang ïa trei shitom kiei kiei baroh ha. Khublei shibun ïa. Naduh katu ki por ba la lap ïa kine Sonam mo. Haduh kine ki da peit haduh ki Orange Road, kine ki hotel, kine ki restaurant ne bun bun. Nga i ki la kham kiew, ki bun tourist ba wan shane ruh. Ïa ba ne nujor ba mynshuwa kein. Te tang ïa mynta shi por, mynta shi sngi ar sngi te i kynjah hi. Dei kine ki por te ka biang hi ïa bun tourist ba wan. Ki nongsohra phi sngew kumno, phi la ïa klet noh ïa katu ka jingshah kynnoh ne phi kumno? Em, ïa katu shah kynnoh ba kane ka dei ka jingñiah briew dei. Ïa katu te ym ïa klet shuh haduh mynta ruh. Tangba ka bha hi da ki kynnoh sniew makna ruh ka bai nong te ngi ïoh na. Na ka liang ka seng te ngi ai khublei ïa u samla jong ngi u Bah Albert Pde. Te lada khlem ma u ruh kata ki pulit ki nang ïa wad sha wad ne, lada khlem jingai ksai ma u, ma u i ti briew lai ngut ruh. Kata ngi nang ïa wad, ym lap, kan ym leit pyndem hi to ka Sonam ne. Te na ka liang jong nga, te nga ai ka burom kaba khraw ïa ka police department Meghalaya, kaba la trei shitom haduh kine ki sngi ba mynta. Te U Blei un ai ka met kaba shait ba khlaiñ, un don ryngkat ha ka ïa ka ïing jong ki. Hooid, ha ka jingim briew shibun ki jingduna ki don, hynrei lem bad kane ka jingjia ka case jong ka Sonam ka pynjah burom haduh kane, hynrei mynta ka paw ka jingsakhi, ka jingtrei shitom jong ka Meghalaya Police Department, te ka dei ka jingjop kaba khraw. Ïa, namar mynta u bnai dang dei u liu por, dang dei u, ka dei ka por exam khynnah te long. Ka long kumjuh hi, kumba ju long to, kam don jingktah ïa. Don jingktah ïa. Ïa, don jingktah ïa. Ha kito kita ïa u por ba dang don te ki case te kham duna ne no. Ïa, kumjuh ka long beit kumba ju long to. Sa mynta ruh. Ka long kumjuh. Ki kham bun ha ki bnai hi. Kito da sende. Ki bun u bnai ba san to, ba hynriew duna, u hynñiew duna, u phra ka duna. Hato u bnai ba khyndai de la sdang beit ke. Ki la bun beit. Oi. Ha, ta. Ki la sngewngiah ban sngap Sonam, Sonam na. Ha? Oh, kata ki la ngiah hi te ban sngap, sngap ni ka ju, ka ju la sngewngiah. Wah. La sngewngiah, sngap, oh. Sonam, Sonam ma. Sonam, Sonam. Sonam mynta ba la lait na ka jingshah kynnoh te la kham biang. Oh, hooid. Long sngewkmen hi kata shu rukom long te. Dei te rukom pat ïoh ka te long dang ta hi em. Jingshah kynnoh ba dei kam dei shu kaba manu mala ka la long beit. La long beit kynnoh beit direct. Ka long ta te, ta daw. Long don ki jingktah. Dei mynta dei la lap ba dei. La long kumba laitluid, la long kumba laitluid na kaei long tip uta ka dei hi. Naduh ba la lap ïa ka Sonam em. Te ki tourist kim tieng shuh, ki don ki driver ba ong, kong naduh ba jia Sonam to, u raja, ki don kiba la cancel ïa ka trip jong ngi. Te mynta de mar ïa ïoh pat de ïa Sonam, la ïoh jingtip ba ym dei na ka thaiñ jong ngi Sohra, te ki la ïa kmen shibun. Phi kiba die jingdie shane, jaka tourist spot kumne ki duna tourist kiba wan. Mynta, mynta kane kumto ki la duna, tang mynta pat de ki la bun. La kham bun. Long ba ïoh. Long ba kim tieng shuh kein ba ki la ïoh sabut ba ka dei ma ka kein. Long kumta. Ka ïoh mynta te kam da katta katta hi, tang ba shu ïa lait bai sngi, bai khaw, bai jingtah, bai. Ujor bai snem shu buh. Ani kham lah mynshuwa phi ban ïa ma mynta. Namar ito iba die sohtrun ruh ïoh mynshem snem ka jingthied sohtrun. Naduh Bhoi, naduh Laiam, duh Shella em. Mynta pat de ïoh tang sohtrun Shella ruh long u duna te. Haba tourist u don. U don tang ba long uta um da kham ïa ïa phi. Ïa ba. Sa kawei pat de long ba la don homestay shane em, ki la bam noh nangtu na homestay te. Bun. Long la bun homestay la breakfast mini kitai. Long ta.